ram e ya u piba ro terbaru kimar terbaru tutem hako ma jong utra tobu uram buram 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 to buram e ya u ki prophet ki badang yo i kak mat utrai klemdu kak mat utrai klemdu tu tem doi ta rahabone ban bu buram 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 to buram e ya u pibaro kiba ring men sim hapo kabuneng ru hapo kabuneng ru tunge tuko nguban tu dem banbu ram buram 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 to buram e ya u. Schwabing in Lech Blei hege jing dwai in sha skor kartu ni kintien na kintien ba khu jong u bing la man shem na ge jing roi sam ka bishi spotlight ge khot bin kong ter ter bar ge jing roi sam ka bin kong ge khot ning kong ter ter kintien ge ong kum ni ku min sim jonga tu Kyrkhu ya utrai mat baro ka bahanga ye ka kerteng ba khu jong u ku min sim jonga tu Kyrkhu ya utrai mat wat klet ig jingle bha jong u baro ba map ig jingle bomman jong pha baro u basna ig jing pang jong pha baro u ba pen im ig jing im jong pha na ga jing jot u ba pen phong pan singet ya pha de jingle isnei ba de jing isnei ba jam u ba pen kedang ye ka sentur jong pha da ki ek ba bha kat ban pen thmai ig jing long samla jong pha kum ka pukni u try u dap da jing isnei ba u ba ai u ba jen sur ban bitar bot u baken rei ka jing isnei unum yale hala ka singi lemne unum bitar junom shum le hangi kat bakum ki pop jongi lemne shum ainong yangi kat bakum ki jingle bomban jongi na bakat ba ka beneng ka jrong hakli ya khndau ka bakrau ka ta ken ka jing isnei jong u ka long ya kita ki ba shep tieng ya u kat ba ka mi ngi ka jingai na ka sep ngi kat taw la pen jingai yangi i ka jing palat jongi kumba ukpa u isin ya laki khun kumta u isin utrai ya kita gi basyap tieng yu suk utau breu ubom ya hagijing sala gi bomman lemne ubom yang haglenti kinong pop
lemne ubom shong hagajing shong ki berkhe ben henrei ubah gajing sngewbha jong u ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jong u perkhat senyasngi ti unlong kum tau ding ublah thung harut ki wa ubah sei laki so halaki ayom ubah kasla jong uru kam tlor no bat ka ei ru ka bole kan man bha thong ni doi Blei ku pa jingiamane beneng long ba khoi ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong me to long ka man ke jong me hak ne khndo kum bala beneng trying wan ban ai go ime ma ke jing bha ke jing isnei ke jong me bam la the se ke jing im jongi mangi long kum ne ke mangi long na ma ke jing e ke bamayan ke jong me wan pa ne ke snam ke ba khoi ba kan tang ke jong me ba yo ban sai egi na do na shnong khle do sla ke jat kanang bingin long ki ba khoi ba kentang hakmat jong me ngawan ni ke por wan aingo ba baro steo ngila pendap ki jong ki kam ki jam bangila ban kiu kane ke yeng ke ba khoi ba kentang ke jong me man syakri man penon boron ke teng ba khoi ke jong me ngadwai ba men Kyrkhu yangi kane ke por bangin yo kita ke jing bam ke ba kenca man sim ke badai ke bayadai ba ke jing em jogi kanang bingin la ban im kat ba kum ke ketien ke jong me ngadwai ba men don kat khun syakri jome ban ai ka khubor ka de jan med man pensle u da bor men sem ba khoi ma ke ki ba mi nak shinto jo kan long da ka bor ko jome begin long sha kita ki syakri ki jome ki ban pendap ye ke ba mela pha yangi hakne ko thai man yalap ka gospel ko jome ngadwai men don kat inong isim benta baro ma ke bingila man pendap hakne ka bor kan long kum ke jing kenya ke ba em ba diang mun khmat ka khet jik snei ke jome ngawan bandwai ban bu ti ru nam ta ki ba pang bustom ngaroi men Kyrkhu bat men pen kya eki da ke jing jam snam ke jome da ke jing isin e ke jome ke bangila yo snow ke tin ba ke jing isin e ba ke jing e ke jome kalong ke ba palat ba ke jing champang ke jogi ban ngin dwai ma men yarap mengin ang la ban ya akamon ke jome ngadwai men like ni jing syate sya khum jong baman ngadwai men Kyrkhu itu kebenar padeng gajing kerni men Kyrkhu itu kebenar padeng gajing ele men yarap ben ai bor ko bor ben sim ba khoi ngadwai men yarap ingi we pi we men nang la ban sakhi me hangno bengin dan ngadwai nam ta ka balang ke jome nadu pastor ben basan ba gitu khot komiti balang menang ai ki ke bor met ko bakot ba khia men pen khia gajing pang jing stom gajing ki men la men pen tulun ni ka kam ke jome hakane ka sla jong ni ka perthai ngaroi men Kyrkhu trai kum kini kisngi ba menta ba men le ka kamba kam phala kam tam hakane ka perthai ka bangi em bon ki bangim la man sutho pen ka jing rakhyang jong kam jing tur khong jong ni ka mariang ngilong sya ta ki breu ki bangam la man pe phang trai ke ba mele ka jing jong ngaroi men pendap ka bor men sim ba kho jome ba men Kyrkhu bengin yo biang tau lap ba jing Kyrkhu ba men Kyrkhu ini ka ri ba jai ben re ba jongi ba om bengin dap tang hakani ka do ko jongi re bengin dap ka thai do bor men sim ba kho ai ba ke men sim ke jongi ke nomlong ki betur khong re men pendap ka bor ko jome ding jik pen sle ka jome ngarai men shimti ni ka bor banang sa ba jing syakri boro ki sang ti Blei ka jome bagini boro ngadwai ngaboti ngapan ro kadeng Jisu nong pedim jing amen. Ki prabangi be ye gini gilong jing penbena ga jeseng kan thai lawa gini jeseng ninyo nong pulis dang batwai Mrs. Abel Grace Cardosa nong kren Mrs. Wanda Kerlin Lingdo ga jeseng samna ga porsan beji janme ninyo nong pulis dang batwai Mr. Derry Dengdo ninyo ga book by book Bible study ha ga ba nong shim Bible study pastor jungi Reverend L Lingskor ha English service please bizar ga por South Shiteng janme ninyo nong kren Dr. Joy Lingwa la shai ka si ka khan nyu tri April kala si Blei ki program jeseng dong pon rusteng jan met kin long kumni dong mi ni ka long yeng Mrs. Verona Kharir kan toi nong Shilang East nong kren Reverend Elling Score dong sep ni kan long yeng Mrs. Himyo Raplang
kentoj rungi renja nong kren teman besan PS Kerry. Dong syatai kan long haying Mrs. Margaret Cherry Sanglin kentoj lo merbo nong kren teman besan B Hongwer. Khat kendai 3 April kita sing miet balang upon rich teng jan miet ini subject pereng juga kota ka ketien ke jingim. Tenat subject ha ka ba mening kong ulah dan ketien bo to ketien lo dan bo Blei. Sonorim ha ka gospel ka kum Yohanes kena nong mening kong kit khat iwe yedu sao. Nong plisang matwai Mr. Perkhat Sani Renja nong kren kong bayuhun solang. Ka arpu April sisa jan jeseng duai upon rich teng jan miet ini nong plisang matwai Mr. Bapin Kemen Kyrkhu. Arpu lai 3 April kasi Blei program tulang kumni new bujim step new jeseng kena kana ka program Story of a Great Christian nong kren Mr. Riksang Dindo. Kendai sobsan step new jeseng school pen pau na ka barok ki kerdan ka tan cradle roll ha do kerdan ba kelas persyang ba kelas real hot. Jeseng bershibijimen sni kiri jeseng sermon ya nong plesang madwai Mr. Heyman Mitri Baman Jingruai Kerpang Mr. Lamku Parsyang Pliang nong kren Reverend B.B. Wankhan. Kum shibenta naga jingrakhi ya ke Christian Home Sunday kapan long aga nyutrik umi arja arpulai ka balang kala penbait bakandon ki visits sya ki longyeng jong ki para bangai be ye jongi nadu ka arpu South April kapan kut adu ka nyutrik umi. Ki pastor ki teman pesan bagi rangba bagi long kume bala jiet kin lai visit syakini ki yeng kat kabangila da ka bangi nget bagi jes lok ki bangin yo kat kum ki jingdan kam halai long yeng kinang tei ki jingi e ka balang kum shi para hautrai ban sandru ka jinget ki jisham pangkristan bat shirham bat e ban shakri u Blei bat ban yakit ya ba e ki kam balang kini ki group kin sapen bait bat ki long yeng ya ka sni bat ka por ba kin one visit. Ni sultanat ban bentip bakan don ke jingken tiu kurim habang Mr. Ebenezer One Sweat kun samla kabalang bat Miss Sandarisa Warjeri kun samla kabalang Presbyterian Pohkseh. Kani kalong ke jingken na baar bat khaduk. Mentang am sngowi jing ai kerpang leo yang ni tayo. Pi prabagai la subhas ke general fund sanajar tengka ku kalong ya la subhas Punjab mission chejar tengka wilong yang ais Punjab mission juga falang sanspa tengka ku wilong yang ais mission fund arjar tengka wilong yang ais fund baduk juga balang siejar sispa tengka wilong yang ais fund baduk juga balang siejar sanspa sanpu tengka wilong yang ais mission fund arjar tengka lain mission fund lain Presbyterian arjar tengka fund baduk sanspa tengka beijing ai long sajar sanspa tengka kumdai jing ai perpang baro in layo pdiang kilong khat sanajar ndruspa san putengkah Blei Kyrkhu prabangai be iba aini ji ai kerpang baru iba duai nam ta kam ke jong hagani ke por ngin pediang no igi jing ai ngo bara ke ju ke por ngin yo special number na Miss Jessica Rembai hadin kata kerpat Miss HB Nongrom rang ba balang ban duai bu Blei pemitang yaki jing ai ngo kini long ji puna. Hello, check. Kani ke jingrai kebangan rai minta ke keren sepang ke jingalam ke jong Blei. Badang sa hang ni ay borbat ker
shan ya ga jingim jongi ban shakri kerteng bakhut jong mi buram bachingo de mamitrai banyo kejingnya ba im trai kan kyu shami baro pa men sim bakut hangi onya lan lun das namba kor jong mi hangi yalam yang itrai kum ki khon ki jong mi yalam yang itrai kat barang sahang ni ai bor bat ker shan ya ga jingim jongi ban sakhi kerteng khut jong mi to yalam yang i man lagas ngi bangin yad bad me shilin terlinti yalam yang itrai kum ki khon ki jong me yalam yang itrai kat barang sahang ni ai bor bat ker shan ya ka jingim jongi ban shakri kerteng bakhut jong mi yalam tu yalam yang yalam yang iman kasih ai bor bat ker shan ya ka jingim jongi ban shakri kerteng bakhut jong mi Blei nam tago puram jong amen. Doi. Blei bu kpa ji phap ning. Idang ka daw ka khraban ai ngo ime kan ran be. Be mi sha ngi khon gi ba su spa ka jomi. Ngin don kom ni shipor ka yeng ka khoi ka kan tang ka jomi. Yai ngo atrai be it number ka juwai. Ka ba khon samla ka pan sngo atrai be. Kalong ka jingalam ka jomi ka don kam hadu kata kata. Ha ka jing em ji ka man la ka sni trai. Ngi sno tho atrai be klama mi atrai. Ngim long em ko trai.
ni aingu metrai bi bakat ni upai lang jam metrai mela pela ni begin don haka yeng ba khoi ba kan tang jam metrai bagin la bagin shakri me bagin penumburom ye metrai bagin mani metrai jisu bi ni aingu atra mana ke jingkar khu na the haka jing imi ko pa da chi shangim laban yo jingkar khu jam metrai bi ho ngim laban siu ke liang ru atra bi ne ke jing phas bun ke jom me kan rat ho ngim la ru ban dawan ahmad jam metrai ba ke jing e ke jom me ko pa ma khon yu me jisu christ ba kham tamat trai bi milapan la ngi khum ni ko long atrai ne ke jing eat Blei ke jam metrai ho da Blei kan rat bi ma ke jingkar khu ke Blei atra mila the se ke jing im jing kan rat ni wan lam ke ni ke jing ai ke badet atra bi cha kam jam kan rat bi men ke khu ko wei pa ko ke ti ko pa bi ba trai bi kan mal ai shu shu sametrai ye ke nod ke jong ki ye ke man sim ki ye ke jing im ki ko pa ho ke bam laban ai ru atra bi hi kai ki begin duwai atra bi begin krisyan atra ye ke kam jam ke balang ke betelun atra bi ke khu atra bi ya jo ka balang jam atra ha begin sim ki ni ke jing ai atra bi ret ni in pan kam ni kan ka kerteng ka borom mi ko pa in pan yar ki hima ke jam ye ke tlai jan mi ko pa pan scam ni ke jing ai pan lap atra gospel jam shab ke perthai par ko pa bi ha ka ni ka pola Blei yo lam ru akhmat jam trai yo shaki jam trai tu masan iban sim ni ke banta man sam ka tin ke chomi ha peng jing trai sim I atra bi pan som pan sle I trai bi ai bi ke ei ke jip kret ni ko pa kan wan khet ke jing se jam trai ka khubor ka bin pasno ko pa bi ka long kum ki je ban hap na bne ki danot ke jing trai begin mi na ka ni ka chaka ko pa kum ki brio mat ni thau thumai ke jam trai bi Kyrkhu atra bi ye tama san a Blei ke stendo ibam laban shimi ke ban ta jing ni ke chan mi abi ti ba don bor jam trai bi ban kneri ban khia I na ke jing pang bi don atra bi kum ji baro Blei ba pang bi chitom ki baduk bajin jan hakani ka palang jingi ba hakas lag pa kebar ko wi to snogna jo waji kar par shir ki bet mi da ma atra me sem bon so si atra bi number kini baro nga dem nga pa nga ngu haga kerteng Jesus Christ no pnim amen ku Blei sibune ye meban Blei lamingi kajing puli jing duai bat kumjo I Jessica Blei khu bor apeng jongi lengba kajing ruai ke jongi Blei nang Kyrkhu pi nang ai bor pi nang la ni shakri Blei ha kajing shakri ha ka balang hani ko por shwa bangin yo sngo yu khu bor ting jong Blei ni yo sngo ban yar wai lang yi ke jing ruai ke ba praise worship team kadan me lam apeng jongi Low check. Say sin cái này ngô biang Blei bầu là lam ingi hak ni kapor kan ni don man mani man shakri la luon ya teng bu khot ke jong u akwa hak ni kapor ngi nya mani nya ro ya teng jong u da kasur ka bajam wangin chimta lang ke jing ruai ka ba lai spa ar bar ar spa pra na ka barim lai spa ar bar ar spa pra ngalong jong me try tin jong me ngasngo kapan pau jing it jong me man ngasngo ban ngakwa ban kio da ka bor jinget ba men ring khamjan chami ngakrpa lang I baro ha ni ka por ngi yeng lang nyarwai ya penjam lang ya sur jing rai ngalong jong me try tin jong me ngasngo kapen bao jing in jong me ban nga kwa ban kiu da ka bor jing en ba men ring
คำจันชามีเร่งคำหาจันเร่งคำหาจันตรายบาอินชากาดิงพนากาลบารีเร่งคำหาจันตรายบาอินชากากรุงบลามงจงมีกระคอดกบาชากากำจงมีตัวเป็นยังดากาบอร์กาเจงไงเอดากาเจงอิตรายงายเป็นชามีชิมกามอนจงงากูเพลงเย็นเป็นจำเรื่องคำหาจันเร่งคำหาจันตรายบาอินชากาดิงนากาลบารีเร่งคำหาจันตรายบาอินชากากรุงบลามงจงมีอากาเจงสโนบาบันโยชงชีปนหาคุมันกาเคนจงมีดังบันโยด้วยบัญญาสิลกไตรกุมชีโลกาหุนบันมีเร่งคำหาจันทรายบาอินชากาดิงนากาลบารีริงคำหาจันทรายบาอินชากากรุงลามงจงมีดนกันดูเรียวบาดนกันดูเรียวบาจิงฮีจงมีการบังนำลาโทชานีดนจิงแมนบักเราดนจิงแมนบักเราการบังนำลาก่อนหาดูบันวันโชคชานีเร่งคำหาจันเร่งคำหาชากาดิงนากาลบารีเร่งคำหาจันทรายบาอินชากากรุงบลามงจงมีเร่งคำหาจันทรายเร่งคำหาจันทรายบาอินชากาดิงนากาลบารีเร่งคำหาจันทรายบาอินชากากรุงบลามงจงมีเร่งคำหาจันตรายบาอินชากากรุงลามงจงมีอย่าไปแต่งอะไรกันจริงรายกับบาเศร้าสปาพระพุทธเศร้าสปาโยพญโยนบาริมNgandon snyan neem Ngandon pan snyan neem Balak bendak daklur Bapernay
jing let la wai ha ying shong nengan boy don ne em kapan snyan ba pernah ngan don pan snyan em ngan don pan snyan em ngan don pan snyan em bala pen dan daklur ba pernah anda jing len lawai ha ying shong nengan boy don ne em kapan snyan ba pernah hakari itenan ba usen sharutrai ngan let boy anda jing trei lawai da jing ai pela ba nong pen em ngan long ngan don pan sian ne em ba ngan po ngan don pan sian ngan don pan sian ne em ngan don pan sian ne em bala pen dan daklur ba pernah anda jing len lawai ha ying shong dengan boy don ne em kapan sian ba pernah kan ba jing em dang sa ngan shakriya utrai ki men sim da jing jon ban pen pai bat kaburom na u hakasni kabakrau dakik tin jem non tam un pen pau tung pen jong ngan don pan skat nem ngan don pan skat nem bala pen dan daklur ba pernah anda jing let lawai ha ying shong dengan boy don dem kapan sian ba pernah khot ko balai a jing ben bom la ong anda ya ungan shem ban ai ti ki pai la ba kondor jing suka takari kanang bang nang janai bat kapan sian burom ba pernah gandon pan sian nem gandon pan sian nem bala pen dan daklur ba pernah anda jing le lawai anda jing le lawai ha ying shong dengan boy don ne kapan sian ba pernah ngandon pan sian ne em ngandon pan sian ne em bala pen dan daklur ba pernah anda jingle lawai ha ying shong dengan boy don ne em kapan sian ba pernah nam ta ko brom Blei amen. Ngi aingo yo Blei nak benta ka praise and worship team jong ka Balang. Ka bana ka way ka just sing try ka way ka just sing try kila banya lam yangi
syakaket ke jong Blei bengin yaro bengin mani yo Blei nadu ki dono beki min sim ke jongi ke Blei shibon ifi sharming bar ketim bro kawai namar ke jengkit kia ke jong fi man kapor ban siam ini ke benta ban lam yangi ka yaro pat ha ke jeng mani lang saya sian pat ngai ku Blei pi baro pram ngi bai akerteng ke jong try bonong pen im jong yu Jesus Christ le sidon na pen jong pi kiban lingo kumnong ayang hang ni nama kamdei ke program ke jonga i pastor la phone nga igni gisngi belong subha shim ni program igni gas benta ni gisngi namar bai pesan bai jongi pesan ki esling do ila kempang but lara i hospital bar kumta ta kata jing sokhia la pin ko ngo ila dia ban shim ni benta hani ka chanmet men step ke shuwa jing tip dan phone nga bang la kli long kumno hitam pesan but leo jing tip bila kham khlan tambah ki doktor umpat sya ban le shiyin tidak daw para bangit bai subha ban ken mau le me i ha ka jing duai ke jongpi tingin nek show Blei ke jing duai Blei ku pa jing bahab neng wana khamat jome ne ga po ban aingu ime namar ni ga por ngi yo ban kiu sin ka yin ga bakan tang ga jome ban ya ro ya me atrai bat kham tam ya atrai bangin yo sngau ga sur ga jome lyngba tin ga bakhu ga jome ranga da wai man Kyrkhu ngi wei pe wei ni ga por ben pli yiki khamat kan jam sim ga jongi ben pli gi skor kan jam sim ga jongi ben pli gi do not kan jam sim ga jongi gi jimut berkhat jongi baro atrai bani ga tien bani ga janmit atrai ngin mat izun kat ke jome ngin mat ke jing Kyrkhu ke jome bala me khot ini atrai ja yarap ni bengin jubab ya ka sur ke jome Kyrkhu pengen tang syakri bayang ni ke podap le da ka jing plot baro atrai ringit skem ke ai ke bamen kranangi kan long bawan nga khet tis nei ke jome ini baro ngapan kerpat dan try nong pet im jing yu Jesus Christ amen ke gospel jo Marcos lenong ba ship ho ong kum ni kedega story kedega jingja ke bangia tip ha bangi jupule man ke por haba udang lek nakata shalin tiba we ula pet ha u ba ula dem kho siu ha u ba ula kli u go no hikai ba ha ke ai ngan le bangan yo ke jing im bam jukut u jisul ong ti hu balei me khot ba ha yanga om don ba ha dei tang u wei u ba Blei me tip yiki hukum wat klim wat pinyap wat tu wat sakhilam ler wat le klop burom yelo khpa ba yel ka kemiru ti ulei thu hu go no hikai ya kita baro ngala sumar la mendang kena Jisu ti habau lak mi hu ulas kau id ya u bala ang hu kawe kedang duna ya me to khelek dino gat kabamedan ai ru haki beduk te men yo ka jinkin show habeneng te ali dara ya ka ding pna to bod ya nga te ula bu kho namar kata ka ketin bat o let no swosi naba uladon shibon kispa ka gospel jo Matthias u khat ya u ni u brio ba u dei u badang samla ka gospel jo Lucas ke thu yangi ba u ni u brio u dei u nong yalam u nong sinshar le sil dei u nong yalam niam ba ka gospel jo Marcos ke thu yangi ba u dei u barius pa u ni u samla ka baning kong ni tip Matthias u khori u ba u dei u badang samla lai pos ne ben shwa ngidang ya samla bha manga magi gini ki khot kompi balang le se ngidang ya samla bha to ka por lai pos ne ben shwa ngin don bon ki jing kali ban kali
Ngi so hun ye ke ai bang yo I, ngi so hun ye ke ai bang yo snow, but ki jing yo, ki jing tip ke bang ngi yo, ha ki ki por, ki long ki batang kin dia. Ki information bang yo, ki long batang kin dia, but ngi hun ye ke ai bang yo snow. Ke information ke bone bang yo, de ni kot kubor, ki bang 80 men step. Larang ngi skap news ke radio. Ngila bang yo, ye ki information ki babiang. Henry, hakani ka ya, hakani ka pateng ka mga ban mapi ngi klaper bak labak. Kisamla, hakani ka pateng ben riu ka jongi, ki don da ki hajar, ki hajar, lai hajar, ki jingkeli, ki bagi keli, hakani ki sngi, ki bangi ngi menta. Bar ki jing tip, ki kubor, information ki bawan na ka jing jong ubriu hakini ki por menta ki long la palat bakani ki jabing ki jong ubriu ki jabing ki jonga ki jong pi kamla ban bat yaka watang sitroro pi siam ni ambakalong kumta ngimla ban bat ka ei bnyo I menta ka ei bnyo snow menta ki jing tip ngimla watang kin diadru bangin bat ha kecing buat berkat jongi nak kata dao ngi yai kelisi yai keli ngi pet ya ka beneng bakalong kum ni kum tai bangi keli balai ka beneng galong kat ni ka California ka bamju flood ngi balai ka flood kat ni ka Australia ka bamju meding balai ka meding kat ni Haka news menin kiong baka way na hill station tangkaway hill station gadan hapo Assam bakam don syu bagi briu kli keleng bangi keli balai kalong katne ka ei ka baja yang I haka pertai ka bangi menta ngi puli ki kot khubor bangi jing ja ki balai puja ya ka pertai ngi I bidan ki samla ki badukut no la ka jong ka jing puli man ka por Hajat beriu kasih jong ingin ju kam yo snow redang mensim tayo ri puli kot khubor pi ie kin media butu samla we ubalek na kalenti spot dauki nda poi hapo ke jingkieng tengar la kali kala yang hangta ulah her na kali mula kin ti sha balong hadin sang kita salap ye ka met ke jongu Nyai kali balai kalong kat ni kai ke baja ha ka perthai ke bamangi menta Uniu samla uwan shau Jisu barka jingkeli ke bau ukeli yau Jisu ke jingkeli ke bau kon benriu ukeli nado basdang kapertai Ecclesiastes ke Bible nong khat ar khat bawai ong token mauru yalau nong thau hakis ngi ke jinglong samla jome Karba 4 kita kisngi basniu. Balbala jan kita kisnem bamen Gamdan kecing sngewbha. Uniu samla usngau tho budan kam ke air ke bakin jamin sim ke jing ke jong kat budang samla. Lem kum ta uperkat dangap haidin pat jakane jiya lenti jonga gan sim bakal long ke baleno Barok tu kejing sngewbha ke jonga, barok tu kejing job ke jonga, barok tu ke enjoyment ke bangai enjoy, ngan syem ki baki long tang kejing thala. Benda kata wan show Jisu bat kejing keli. Kedan kowe ke samla, Chandigarh, ke pekerteng ke Amrit. Kini ke samla, kini ke bahabriu bah. Bar kelele ya ke Miss Chandigarh beauty contest bakala job kalau Miss Chandigarh kalau yok sibun kepisah nata kalau yok ki kontrak kalau long ke TV actress bakal long ke model apa kadang kena kadang samla bah hakawe ke sngi ke kemi ke jongka Kalau yo itu pau yo Jisu, hakawe ke janmit baka syong hayeng. Bakal sedang ban yit yo niu bakal yo itu pau.
Barka jing yet ke jongka. Kala syam yu jisu. Barkala pdiang yu jisu. Kata kami jongka amrit. Kini ke amrit pat. Haka jelong samla ke jongka. Kata enjoy barka perthai. Makala yok shibon ki kontrak. Kalau long ke actress, television actress. Kalau yok shibon ke pisah. Kejing kemen ke babun. Bagi kun samla ki kuha. Hagi por peminta. Hendak syapok pat jongka. Kesngau tu bagi don kejing teli. Haga donut ke jongka, haga mensim ke jongka. Walau syabar lepet yaka, imu ke biang nadong syadong, hendak syapok pat. Kateli ke jing im ke jongka. Kamat ya kata ke jing suk, kamdon kata ke jing suk. Ke struggle ke elek kita ke jing sngau hapok jongka. Barang wega sengi ke tu itu kami. Ya kata ke jing sngau ke jongka. Barang kami kalau itu aga yau Jesus Christ. Bakal pdiang yau Jesus Christ. Hak kata kami di bakal pdiang yau Jesus Christ. Kalau phone show agent jongka, bakal cancel kontrak jongka baru. Bakal lej ban puli theology. Uniu di samla ubang samla, ubala wan show Jesus, ubala biang lot nadong syadong, ubayol kaspa kaja. Kaya ka berduna om dan jing tuna syuk ke jing in ke jong u. Hendrai wan bat ke jingkeli. Ha gospel jong Markus bau Lukas. Ukeli ke jingkeli ke ba pelabha. Hak tin kasih ni ong ula wan show Jisu, bau ula ong show Jisu, ula keli show Jisu. Ko nong ikai babha. Ka ngan le bangan yo ke jing im bam jukut. Hak tin Greek la thok ya ke Bible. Hak tin pareng long, what shall I do to inherit? Bangan yo kenti ya kata ke jing im bam jukut. Kata tin tenrai jong ni keti jong Blei belau buang ni. Bangan yo kenti ya ke jing im bam jukut. Bapin yo kenti ya ke ba pi kwa utu brio ke to ke brio ke ba kwa ban yo kenti ke dei ban dan ke jing dei ke ba janba bat utau balak ban ai. Ya kata ke ba pi kwa ban yo kenti. Ban inherit. Kikon kila ban yo kenti. Nagi kimi pa. Bagi don ke dei. Batki. Ngangala man yo kenti ni kepa jonga, mbabale bangade ukon jong kepa jonga. Hibin yo kenti, yo ke jaka, yo ke puta, yo ke spa, yo ke hajan neki kimi kepa jong pi kelayap, mbabale bapi dei baki dei kimi kepa ki jong pi. Bat pi yo kenti ya kata bapi pi dei ban yo. Bau niu samla usngau tu bagata ka jingim bam jukut omla ban yo ya ka lada dan jing ya dai ban no ru kata wan wong gom no ngan le bangan yo kenti ya kata ka jingim bam jukut parlok ba yet yala di hakani ka puar le si kata ka de jingkeli ka ba pi dei ban keli sange sipor wat keli kebenang ngalong kum nola syai wat keli on ja ayu lai husna menta wat keli kini perthai kalong kat ni balai keli kini ka jeng keli boni samla o keli arajar snem menshua ayu ngan le bangan yo kenti ya ka jeng im bam jogot kebar tim jong Blei ong ha gospel jong Lukas bau niu samla udai unong yalam unong sensyar let si lakha ya u la pen he pen san ya u ha ka yeng ka bat tip briu ka bat tip Blei mau tip ha shang ki kam nyam baro khoi let si la hikai u syapang ke testament ke berim na do budang kena do budang rit balesi ulala ban lech ki jaka ban hikai ki balong ko ki Sunday school jongi hagi ni ki por ki mamenta lesi ulala lech ki jeseng ki balong ke leng itu ki por hagi sen kok ki jongki
Ola lek panyal kenduk iki ba yo bon kiru crowd ese kinong ya lama ki balang ki jong u ki por kombalong lagi por jong i menta. Ula bot tek patek yaki an yaki hukum jong ke testament ke berim. Barba wan show Jesu ban keli yaki ni ke jingkeli u Jesu wang medai ban le real keli ye. Wat klim, wat penyap, wat to, wat sakilam ler, wat leklop, buram yukpa, bat yala ka kemi. Berkejubat tabau niu samla. Wai show Jesu, wong ko nong hikai. Ko nong hikai. Ya kita baro ngala sumar la mendang kena. Wang ngala bat ya kita baro. Ngala tip ya kita baro. Ngala le ya kita baro. Oh, deu riu nyam. Berjanba syau Blei. Tangba ujengai. Nau nong penim. Perlau baik ngas ngau kumba. Kani ke jia thu kana. Kani ke jingja yunio samla bau Jesu kalong tik kum yanga bat yapi bat yangi kibat don hagani ke por ke mementa. Lakha yangi, lapen he pensan yangi. Haga long ying ke batip briu tip brei. Haga ketin ke jong Blei. Ngiwan nak sandi cak sandi nak siu trai cak siu trai. Bangiwan cak balang. Bak penso tenat yangi, penso bang yangi. Mengilek ki kam ke bah. Man ke por, bangit persyang ban im, kejing im ke babha, kejing im ke balong ke diberi kinong, oh day tiu day riu niam ke babha. Oh ngijan haduk kata-kata baru Blei. Ngering ngedang jingai, nau nong pen im. Upol si sungu Efesus, lenong ke baar dekat ke baprawong. Namar dah kejing hai la pen im yapi, dah kejinget ken kataru om na pihi. Kalong ngejing ai Blei, om de ngejing leken, bau no noru un om yo, ban snow sarong. Ban ngej babun nangi ke bawan jeseng, ngiju sarong ya kata, bambanga ban mangi, ngiju wan jeseng man kapor, ngiju pet ke jeseng ke jongi, ngiju misi ke sermon bawan nak ke balang ke jongi. Bat kum ta ter ri om ke tin ke jong Blei, om da ki kam ke jongi. Jesu isen pet yo niu samla yo I ke do nod ke jongu u briu belong riu niam u nong yalam u nong sensha bo ya toyu ya ke jing shisha jang ke gospel o ban lek tak chi mani kambiang o ban lek chi je sang kambiang ban chu le bha kambiang medang don kam ban le sakawe ong Jesu ke balai ke gospel jong Markus ke khot ya Samla ubadon shibon kispa. Usamla ubadon shibon kispa. Uni usamla do bori uspa. Ubabiang na dong syadong. Tang sisen pek you. Jesu la dep diagnose ya problem ke jowo. Tang sisen pek you. Jesu ulah dep ke ke jing jong uni usamla uyo I bau ni usamla udai uba ya kepisah udai uba ya kepisah baru ong ya kawe medang duna tu kielek dino kat medan ailu syaki beduk kani jong ong jong Jesu kalau pen kang lat, kalau ke barrier, kalau pen kang lat yung niu samla. Banyo I ya kehima kipneng. Kejing I ya pisah. Maka ni kepisah kemudian kapen pau kapen I ya kejing lat kejing ya kejing long kejing ya kejing job kejing kejing lek pertai ke bau im. Tim nemu Jesu. Sim ong kumta ya baro kebuyo kendo. Ditang ini usamla. Habo sakayos wikindo yu Jesu, usakayos ong Jesu, ko Jesu kan ashi teng gejing ong don jong ashi kibeduk. O Jesu pediang kata. Jesu pediang kata.
Jisu boleh cakap yang jong ke Mary, baka Martha, kidan ke yang ke Sam dan ke Jaka ke Puta, karyap karyang. Jisu kelamong ai nak tu barok si ke bedok kumta. Hendaya uni usamla. Wong ai barok ke Medan. Ai barok. Jisu yo ya ke donot jong ni usamla. Baka dia jing ya ke pisah. Kabalong kajing kanglat ya punyo ya kahima kabneng umla ban ngap ya te kitien ke jong Jisu tolek to dia no barok khoi umla ban ngap umla bu ula bat ya ki hukum barok ha ka jing im ke jong umla ban bat ya ta hukum ke bening kong bagi hukum ke ong ban yo Blei nado ka donot nado ka mensim barok ya ta umla wala bu barok ki hukum makmat jong hukum ke beningkong shim la baka Bible ke tu yang ni de ula bukho namar kata ka ketien bat ula letno snowsi ula miss ya kata ka kabu ula do ya kata ka kabu ban kam kenti ya kata ka jingim bam jukut parlog bayi ke ke bakhanglat yang berjapi, bangin ailot baro, bandan pai kajing im jongi, so Jesus Christ, banganget na pinmit nang niya kajaseng, pinumlet nang ni bandon kata kajing snow onga de babaha, kalabiang yang Jisu wong no bawan rin jonga to ai bun len ladi bun ra ya kating na. Kaya kajing kang lat yang ngaya pi. Bangin len ladi. Ban rak ya kading na. Hato dega spa, hato dega burom ka bangiyo na kay perlok parajon na baying masem na kanika perthai ka bangingiem. Hato ide kajing sngewbha perthai ka bat yang i, ka bate yang i. Hato kide kajing thala ka bangingiem man kasni kajing im ka jongi. Kaya kajing kanglat yang ayo pi ngin pai badong bening kong yang i day Jisu ngijukan mau bangitip ba yones like handriu ba ong yang ayo pi na bau Blei kata-kata ke bertai bau nono bangnet u unum judge andai yo ye kajing im bam jukut dang si tayo minta dang sim tayo ngilarki ya kajing syak ke jauh Jesus Christ halor jong kading na maka ketien ke jauh Blei kong barok nangi ngide nong pop nga do no ya ke burom ke jauh Blei na takadaw lapen dekut no yang i na kajing dai ke jong ni badu Blei ban ngim don bentaru ban ong bandang yok mi bangin yo ya kata ka benta ka bau Blei ula abu na mata jong ha jong pi ngim don hokshu banyo kenti ya kata kebok pa jung ibah beneng udan da menta jongi nabar ngimdan connection show batu namar baki pop ki jongi ba penyak lat yang i now Blei ule ke ga bapla na ga bapla tam bo pa yu khun jongu ban yap nam ta ki pop ki jongi dang sita yo ngirki ya ka jing yap ke jongu badang sita yo ngirki ya ka jing mi pat ke jongu bengi ai ngo bengi ro yo Blei bai na dai na mar kata ka jing mi pat ke jongu Jesus Christ ba mangam pi ngila ban yo ya ka bor jong ka jing ma ke jongu ban ai ngai pi ya ka jing sup ban ai ngai pi ya ka jing men ban ai ngai pi ya ka ta ka jing ya dai ka ba jan biang ba Blei bangam pi bengila ban yo ban kam kinti ya kata ke hima ka bau Blei bo nama ta jonga bat jong fi dang sian nga pulih haka Financial Express kok kubor wai ke statistics bakata statistics kalong ba ki bank hari India kita ke rius patam na ki bank
Bakadaw ka longba. Kinong tep pisa ki batep daki lak aki bang. Onda ki yap omdan bawan ban klim yaki. Omdan nong yok kenti. Bat kini ki bang ki lam ni katak pisa daki lak kror kadan ka bang ki pisa. Kabaki briu ki tep ha bang. Kilabu ya no ban yo itu pisa ke nomination. Hendrai kita ki bala nominate Kim Shim Wan ban claim ni katak pisa. But ong ta way officer joka bang. Wang babun kini ki briu. Wat la lakila yo makna ba ki nominate yaki hendrai kita ki nominees ki ba dai banwan Kim ya jan syo bat ki kim yaki pa jong ki bat bayin kita kim tip ru ba kita ki bo ya katak pisa ba kita kin yo kinti. Parlo ba iye parang ba iye geli ladi yet ya ladi yones iwe kat ar ko yang i henrei kat ke bala pdiang ya u ha kito ulai bor ban long ki khon u Blei kata ha kata ke bala ngej hak terteng jong u lai bor biang yang i habang ipai show Blei habang ipai show Jesus Christ lai biang pat yang i ya kata ka jing long kenti mengin yo kenti mengidi ki khon ki jong u Blei ulapan up lupa nam ta jonga bat jong pi pol stinong rom prakak nyau ong komta lada ngilong ki khon ngilong ki nong yo pateng ru ki nong yo pateng u Blei keng bat ki nong yo pateng lem bat u Chris de ramit ba id pimi na ni ka jeseng yai keli lade oh hatomo gadon bentamo mangan yo pateng nak ai ka bau Blei ulabo nam ta jonga bat jong pi u Blei Kyrkhu nam ta ka buram ke jong amen ya duai u Blei ku pa jong yu ba bne ai ngoi me atrai mai ni ku bor ke ba me pen snow hangi hang ni ke chan miet lyngba ketendong baduna ringai atrai ba me kren hangi dag ketien ke ba im ba ke badon bor ke jang ya rab ablei yang ia bangin mi nang ni ngin nung chu sa kum to lem de pentik na ba mangi gi ba mi nang ni ngin yo kenti na ta kapateng ke jang me ma ai hagi hoi ablei ngin nung yo keli syu i ni ke jing keli ayu ngen le ban yo i ke jing im bam jukot ndai kan ni ke jan miet ma pen snow hangi ablei ayu mengidai ban le shimet halaka jong ka benta begin yo ban kam kinti pat ye ke jing im bam jukot ba me men ai hanga ba hangi wei dang ngi phai pat chame le bau khon jong me u Jesus Christ sngo atraje ko ker pat ni ko por mangapa ni ker pat ni paro dang try no pa im jing Jesus Christ amen. Yin pen wai no jing shakri jong yin ke jan miet yin erwai ke jerwai ke sanspa kan rio jing im jonga try to shim rab ban ya halin tikim kisngi jonga baro par nam ke jong me kin pen ya spa ke jonga try to shim donut jonga kam smoke him jing nang jonga pendon kam ban pen kentiu lakanam ki jerwai ba sanspa kan rio dien joni jerwai ngan skrpat pastor ji asumwi sngewbha banduai ba dalam ni pelaj ngi rejing Kyrkhu penwai Jing im jong nga try to
shim rabanya kale dikim kisngi jong ba ropar nam ka jong mekin benyar kikti jong atra tushim ban trekam ka jing ben im Uja jong aru kotrai ban nhai beit bat mi klem wan ka jing sa wa jong ashim bangan ya roya usim shin tur jong atu bendam các tin jong mingan ya lam spaka jong try to shim donu jong aram smokim jing nang jong ngaben don cam ban bên gần tiêu là nam mon ca cho ngà trai tu shim tu bên nu ca chi long rim ha ca do nu trong a shong khét ca jong mi ai can lo jing i jong a tra tu shim mi la i na men barim shim nhang a trai ba ba ban nhai im nhá mi ngà qua Blei bokpa jingiamane bening ngi aingo ime ko trabi ij nakamanta kaktin ke baim kaktin ke badon bor jong me ke ba malawan lam leng balo jong shakri ke pengan mau yangi ya ni ke jingli ke bakhram ayu bangiri banle bangi yo kinti ya ke beneng no ke hima ke jong me ya rab yangi ko trabi ij bangin penti kena ko try ya kani kabadon kam tam balong kathong jong jim kristan jongi habadeng berthei bukan riang ban mutlab habadeng kijing hikai kibubun jat kemangidon kibadon ha berthei ha kini gisngi kibabun bakala ya kini kalenti kebagi di banyat kaban poi ko trabe age syak terhima ke jangme ya rab yangi bangin pet syame unong penlong unong majanai jong ke jingai ke jongi jong ke jingim ke jongi man kasngi man kilemat mama me ko try menyalam yangi men kersan boru yangi badin bala wai no ka jingim hani ke perthai ke malabu ngenti kena bagin yo kenti
hata kahimah ka jong me Kyrkhu jong syakri ula ai kubor deng jongi yang jing syakri hala ka jong ka balang bat hang no hono penon kam lang ka buram ka jong me Kyrkhu lem ka yeng ka semhi borok away tu pelat yang ir ku trabi na ni ka jing yeseng lang ka jing suk ka jong me ka pelat ik jing phang borok mari jajai ki dono di ka jing mut jong yo Kristus Jisu tu da airu ba jing ka da biang jong Jesus Kristus bu trai ka jing i ka jong Blei ka bana bam jukut lem ba jis lok ka jong men se bu khoi ini ka jing Kyrkhu blang lai ha we ka nyai lorang kat ban i we bi we ki bia seng lang ha ni por ki lorang kat begitu borok meni ki basyakri me hari ka rui ka jong i bana kelek setlak persei nadu benta ba chudu ku bam jukut ru amen